Te dkhot ka Khasi Student Union lane ka KSU, hapoh ka jingïalam u General Secretary ka seng u Bah Donald V Thabah, ha ka 7 tarik u Nohprah 2023, ki la pynlong ïa ka jingïalang ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 29 jong u President barim ka seng, u Bah Bull N Lyngdoh. Mynta ka sngi ka seng ka la pynlong da ka program bad buh syntiew ïa u mut sahnam jong u Bah Bull N Lyngdoh ha Malki Shillong, ha ka jingïadon lang ki bahaïing u Bah Bull Lyngdoh bad ki dkhot ka KSU. Ki don nalor ki nongshun jong ka jaitbynriew, ki don ki kruiñ jong ka jaitbynriew, kiba la long kita ki nonglilam jong ka jaitbynriew, kiba la pyndonkam ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïa bishni, ban ïa woh dong, ban peit mat dong iwei iwei. Ki pyndonkam da kiba ki shna da kita ki khana lamler ban kynnoh kiba 30 jait, ki 30 rukom ïa ki nongïalam jong ka KSU, naduh ka body jong i Bah Michael Syiem, ka body jong i Bah Paul, kumta ter ter ka body jong i Bah Daniel, bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka jingthmu, ka objective ka jong ki hi kam dei namar ba ki sngewkhia ïa ka jaitbynriew lane ba ki sngewkhia ba ka KSU ka long kum kata ka ding pynkiang ïa kata ka development ne ïa kata ka roi ka kiew. Hynrei ka jingthmu ka jong ki hi, kumba ki ong ha ka ktien phareng, kata ka phareng, ka ulterior motive ka jong ki ka dei beit ba kin ïoh ban pynhun ïa kine ki mynder ri kiba la thong ïa ki da ki spah tyngka. Ngan ong ïa phi, para doh para snam, para dkhot ba ïadon hangne, ba ka KSU mynta la 45 snem ka la shakri ïa ka jaitbynriew, bad kam pat ju don ha ka khep, ha kano kano ka khep jong kine ki 45 snem ba ka KSU kan shet kylla lane kan kynran dien ha na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada dei ba ka KSU ka long kumta mynshuwa, lada dei ba u Bah Bull u bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Michael u bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Banshan bakla mynshuwa, Bah Samuel, Bah Daniel ki bakla mynshuwa, ka mut ka KSU ka la duh jait hi naduh mynno. Namar ngan ong nga ïa phi, ba lada dei ba ka bakla ka KSU mynshuwa, nga mynshuwa nga nang khynnah, ngam rat da join KSU hi. Bad ma phi ruh, lada phi i ba ki nongïalam ki bakla, phim rat da join hi ïa ka KSU. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin rung ha ka KSU? Ka daw ka long namar ba ngi ïohi ba ngi dei tang ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba don tang 15 lak hangne hapoh snieh pyrthei. Bad la ker tawiar ïa ngi, la ker pyllun ïa ngi da ki jaitbynriew kiba heh paid, kiba don da ki 16 klur, kiba 10 klur, kiba 6 klur, kiba 3 klur, bad kumta ter ter. Bad lada ma ki ki wan tang shi pawa hangne hapoh ri jong ngi, ngi la jah lypa, ngi la duh jait, ngi la long kita ki minorities. Bad ha kata ka por ngin duh ïa ki economical power, ngin duh ïa kane ka riti synshar kaba la seng da u longshuwa manshuwa, ngin duh ïa ka political power, bad ngin shah thombor, ngin shah leh ba heh kumba shah leh kiwei ki jaitbynriew pat kum ha jylla Tripura bad ha jylla Assam.